Menteri Rangba do kari Narendra Modi unsalaj Shapune na bentashi sngi lasai ka sngi ha kani ka jinglej jengo Menteri Rangba do kari unsap yo pediang burom ya ka khusnam Lok Manya Tilak National Award Ulampang jong ka Lok Sabha Birla ulapan pau ya ka jing sngokhya halor ka jing kulmar ha ka yung darbar jong kari haba a jingkren ha ka program ka balalong ha goa tim nen ka sngi Lampang ulaong baka jingkul mar ka baka kha bat ka balatmu ha ka yeng ka penhiar ya ka jing songkhia jong ka yeng darbar kari Katnat income tax kalayo pediang yo mauja matmai da ka jing yo lum jing khen palat riu kulur ka income tax return hadu mentau snem kumban 8 riu lak nyo riu hajar ka income tax return ladep banbu jing khen hadu ka pot riu shiteng jan met hinin ka sngi Kikan hun nong yelakai ke India ki lapan liam no ki nong yelakai ka Sri Lanka ha ka Limpung National Championship nin kasngi bat yo khur khat sau tali ki takma ki bakan thop ya khandai tali ki takma ksiar sau tali ki takma rupa bat ka wei ka takma nong Katnat India Meteorological Department ka lapan tip ba ka jingther slap ka bajur kandang beteng sha ki than mingi ka than sha tai lamingi Barsha East Central India ha kini ki lai South ni ki banwan